Kajing puli ni kitab Isaya kalenong ngabahan ribu ar kedekhat kebeningkong untuk pesan. Nak benca ke Sion ngan om sengap jar. Banak benca ke Jerusalem ngan om syong thai. Nadu bagajing pen kesan jongka kan datan shan kum kajing syai. Bat kajing pen im jongka kan dat ba klet kum ke syarat ke pami. Kijaj ben riu kin sio I ya kajing pen kesan jongpa. Wat kis iem baro ya keburom jongpa. Bat en sakwat ya pada ke kerteng batmai ya kaba ke sentur jong utrai hi kan sajer. Pan selong kapan seniat kaba pernai haka kecil utrai. Bat kapan seniat iem haka kecil belai jongpa. Enom sin syu ya pa karangli. Bat ia kari jongpa enom khot syu kaba kenja. Henry en saai kerteng ya pa. Kajing kemen jonga kadon haka. Bat ia kari jongpa kabala poi kha na bau trai lo sukuman hapa. Bat ia kari jongpa en sia poi kha pen poi kha. Kumbau samla uya poi kha bat kathei suti kum caru ki khun senrang jongpa kinsa kam kenci apa. Bat kumbau nong lek kurim usngau kemen hala kanong lek kurim. Kum caru ublai jongpa un saso kemen hapa. Kaktian jong utrai. Kasam kaba kendai pun riu. Tu ya tu apa deng kijai ben riu waro ega jing pala jong utrai. Teruai ke jing ruai bethamai utrai. Teruai utrai ke perthai baro. Teruai utrai tu kerku ega kerteng jong u. Tu ya tu apa deng kijai ben riu waro ega jing pala jong u. Jopan benai ke jing pen im jong u man kesengi. Tu ya tu apa deng kijai ben riu ega buram jong u. Badia kajing pala jong u hapedeng kipai ben riu baro. Tu ya thu hapedeng kijai ben riu baro ya kijing pala jong u. To ai hau trai ba phi ki kan hon kijai ben riu to ai hau trai ka burom bat kabor. To ai hau trai ka burom ka kerteng jong u. Tu ya thu hapedeng kijai ben riu baro kijing pala jong u trai. To mane u trai ha kajing iphing ba khot jong u. To Kenyu akamat jong u ko perthai baro. Toong hagi jai ben riu trai ulong siem un sabishar gi pai ben riu da ka hok. To yithu apdeng gi jai ben riu baro yagi jing phala jong utrai. Kajing puli nak siti banengkong u Paulus bakut sigi Kristan ha Korint kala nong ka bakhat ar ka khot ka basau du bakhat wei. Don kisap bapher henry uju mensim kidon ki kam syakri bapher henry uju utrai. Bat kidon kijing trei bapher henry uju ublai bapen trei kam ki baro haman lau ubriu. Hawei puwei ubriu la ai ya kijing penpau mensim na ka benca kijing bhalang. Hawei la ai leng bau mensim ya kijing kijing stan. Bat hawei pat la ai ya kijing jong kijing tem. Dauju hiu mensim. Hawai pat la ai ka jing ngai dau ju men sim. Hawai pat la ai ka jing ai ban pen khia da wei hi men sim. Hawai pat ya ka bor ban le ki kam phala. Hawai pat ya ka jing thu la pa. Hawai pat ya ka jing nang ban pen ya pher ki men sim. Hawai pat ka jing nang ni ki chen ki thlit ba pher. Hawai pat ya ka jing nang ban batai ki chen ki thlit. Ikini baro la pen trikam da wei. Bat uju mensim basami ki hawai pawai kat bau mon. Kaktian jong utrai. Kajing puli na gospel bakhut kat kum uyo anis kalenong kabaar kat khot kebeningkong hadu bakhat wei. Ladon kajing tiu kurem ha kasinong kana ha Galilea. Bat kakmi ujisu kaladon hangta. Yau jisu lem bat kisan ran jong uru lakhot subha syakata kajing kentiu kurim. Haba kawan kelalut no kakemi jisu kalaong hau kim don wan syu. Bat ujisu laong haka balai piku selai kaca mai. Kampat poi kaya jonga kakemi jong uru kalaptha aki syakri sale kat bau ong ye pi. Jeladon ang tahan riu tuli ki kraum ki badai ki mau na kabanca ki riti penko jong ki ju. Ki bangyam wei kumba shipau arpo piang.
Uji su laong haki cho pendap ikine ki krada ka kila pendap shon yaki nang chao laong haki menta tong kendian bat ra yaka shaurang ba jing hawai kum ta kila ra yaka shau haba urang ba jing hawai ulamat ikata ka kabala kalawan bat syemtip nang no lawan ra yaka Henry kisakri ki balatong yakata ka kila tip uta orang ba jing hawai ula khot yo nong lek kurim bat laong hau Ubrio bro ola shuai kawan ke bawha bat enda kinong shong bam ke ledi bha un saai da ka ba khampo dor Henry ma phila tengkai ka babha cham hadu menta ya kani kadak ka manengkong na kidak kishin jong jisu lale hakana hagalelia Barulah pan pawi ka buram jong bat kisen ran jong kilanget hau ke gospel jong utrai